Kublai pi perlok barok hagane ke por. Ngarap lagi jingkmen hagane ke klipmat ya keban priang sengop ha berkot sengop hai pi perlok ki bala jubut den ki bala pet ya kane ka YouTube channel bat pi layo ya ke jingker khu ngangej scam mara ke jingirap ko jung blai ya pi ba bala pendon kam ya iwei pa iwei nangi ban pensengau se pi ya ke kubor ke jingit ke jung blai. Menta ngila poisha kalenong ke basan jong ka jingye puli ke jingi na ka kot ki mau jam sya ukris hagani ke por ngakwa ban pen itu syapi ya ki nong isi mentah hagani ke por mangang dai forget me not lang siang but ngidon ru ya iba Lowingson karpran ngidon ru ya iba nyabor lapasam but ya iba maker lang karpran ngangej beraka jingarap jong kini ki para samla ki syakri ki jong blai bangin yo ya ke jing hikai ber ke jingker khu kat bangi yai peteng ban pule ya ke tin ke jong blai haswa bing ne sedang ngin yo ya ke jing duai sedang hagani ke por tungin pendem laki kle ha ka jing duai ko pa jing bahab neng ni ai ngoi me na panta ka jing e bat ka jing isnei ka jong me yengi kum kinong pom na ko ke por ko pat bada khane khlamat ngi duai na kamta ka jing pen sle jong sem jong me ban ai ngi kata ka bor jong ka jing sung thu ban bangin yo priang ya ka kubor ko ba me dan ka pata jong i pi we tai ba bhang akwa ban duai ha kom ka pang na kamta ka program ya kinong yalam ber kinong shimata na ka we ka tayo shaka we pat pan khlamat dan kat bangi bat ai ngi kata ka min sem bat ka bor jong jik sung thuk nang bangi laban pedang ngi kata ka khubor nang bangi laban pen kam ka jikim ka jong ibam mana kasing map kila kila ngi set pen susi ya kaman ka jong men mar kini pro pan ha kata jong Jesus Christ na ba jong ulong ka hima bor bat ka borom bro hala kerta amen klem da pen slam shu mentang ni poi sya kimat jong ki jing yakren bat ngin sedang syua menta da ke jingkli bangin kli ke jingkli ya ba longson karpran ke jingkli ya pi kalong kumnei ke ke jingpen kentang balai bangi dai ban ai tilut yala de sya ublai Blai sibo nam da gato ga jingkali ka ba lawan ra asanga kito gi bala bodde na kini gi arte yogi bala leino ngi kren hang ka jing ma ya kipa bat ka jing phla ka jong nong pom hadien ba ublai ulamam no ya kipa ka jong ubreo ka ta ka dai tang ka jing sang jong ka jing alenti ka jong ubreo ba ublai henry ka ba bot ka dai ka jing pen kentang ka jong ban ya baru blai ka chimpan kentang ka dai ka chimpan lamret ka jangi syakaman ka jang ublai ba ngidan kam bangin IT lot yala de sha ublai namar ba ngila dan hapo jong ka ching riam ka jong boman upor tho sha ar temati kala nang ba ar kat ba ar pandreu bangila dan pa ching riam ki jong setan nakata ka daw ka donot baro kadan kamban pen kantang ngela de show play nama ublai kuloi ban pen kya ngi ban pen lai loi ngi na ki chung tem rao ki chong obaman kublai shibun ba longson ya to jubab ka ba phila ai shangi dan kam shisha ya ka jing ai tilut sha ublai ban pendemrit ya do not ka jingi shu ka tin jomblai ka ong proverb ko nong ba lair khot ka ba san hadu ka ba nyau tu ngej hau try dala ka donut baro but what shania hala ka jong ka jing shampang ngim dai man shania hala ka jong ka jing start hala ka jong ka jing shampang jangi kran kami bangin IT show play ngin IT met ban sem da ka donut baro bangin I show play kata ka dai ka jing pendem rit yala dai kata ka long ka jing pen kentang ka basisha ngi pen kentang yala dai bangim shania hala ka jong ka jing start ka jing shampang rei ngi shania ha ublai ban halam pan pania ya ka jing im ka jongi ka jingli ya iba nyabor kalong kumnei ka kathma lani kata ka jingle ka bakhra tam ka bangi hab banyale kublai shibon ya ka jingkli ka jubab kalong kathma persya yalade kalong kathma ka bakhra ka balaju yale haoi nilak banyi ishibon ki jing thu khana na ka bible pikir mawe ki jing thu khana jong seem nemu khana sa upen kra yalade bat ka kting jong ublai ka ong ba ublai shimno ya ki hima na ka kti ki jong
but anda haba los ngau thu but don ublay ba crown don us emo ba crown ublay us ai bing ek hima ha kti ki jong o ni iba ke jing im jong em no bukan asar upendem yala de ha ublay ha kamon ke jong ublay ene upen ngau rit yala de ha kamon ke jong ublay ka jing pendem yala de hang no ngin pendem ha kamon ke jong ublay ka jing im ke jong ni bonsin ngi syam jing ban ngau thu ngi syam jing ban pliang ya ke ba shisha ban pliang ya Jesus Christ ban wan cha Jesus Christ ban pendem yala de ha kejat jong Jesus Christ ngi bonsin ngi syam jing Henry lada ngim pendem yala de ka bomot ngim don kata ke jing im ka thamai nama kata ka daw ngakwa ban ai ka khubor nam ta jong ngi we pi we ai bangin pendem yala de ha ublay kenang mangila ban syam ya gijing im ka thamai gijing im ka thamai kan sasdang onda ha bangila pendem yala de ha kamon ka khoi ka jong ublay kumle shibon Amen. Kublai shibon yang tu ka jing jubab ka ba sngotanat berkaba ai jing senang yang iwai piwai pidang sudep ban jer shepang usim Nebukadnesar ba simala pendem rit yala de hakmat jongblai ber ulalong usim besarong ber penkrau yala de kumta ka jing gentu jonga ba yang ilang baro iwai piwai ka bi sngo ya gane ka kubor haganik por bangin pendem rit yala de bagane ka thama ya ka bala jui yala unang shun ubakrau ba pidai ban shepteng kadai yala de ba phijupet ba nga jupet ba ngi jupet malaga sngi malaga step haga yit khmi ngide ban don kata ka jing perkhat ba teng ngi sngu sarong yala de ngi pen kesan yala de ngi sngu bakat manga omdon Henry ngide ban sha ba ukris im hangi bangin kup ya kata ka jing sngurit haga jing im ka jing ka baman ka sngi kublai shibon mentangin pai shai ba meker ka jing kli yepi kalong kunei ki artli ki ba ka jing sanchar jong ublai ka khot yengi kublai shibon ya ka to ka jing kali ka jong phi ublen ko khui phi to ki kita ki atli ki ba ka jing sanchar ka jong ublai ka khot yengi le ne ka apil yengi dai te ka jing sanchar ka jong ublai ka khot ne ka apil yengi sha kata ka jing tip lem le ne ka jing ya saj ba shirham bat ka bor perkhat ka jong ubreu te ka ba kongsan hi hajing sha ka dai ka jing kan ka nongrim ka ba kongsan ha ka jing sanchar ka jong ublai ka dai ka jing te na habangi don ka jing ni don ya kata ka bor jing perkhat ba ka jing sung tho ka ba kham janai ha ka ba ublai don kam ban pun bor bangin lech u bangin mane u bangin pan pedang u da ka jing pun bor hande da kata ka jing namar ublai kwa engi bangin pedang u klem das ngau tho ya ka jing thumu ka ba u don ka ka jong hande o ai ngi kata ka bor jing perkhat ba kata ka bor jong ka jing jet khna ba ngi la ban skau tho ba bangin pedang u da ka mensem ka ba ngi don da ka jing na ka banta ka jong hande kam don kam u ban pun bor engi dai malada ublai pun bor engi kam don kata ka jing mentoi ha ka jing sensar ka jong hande habangi don ka jing ngi don ya kata ka jing sung thu ba ka jing trang ba ngin priang u ngin mane u ban ngin let cha u ban ngin let kham jan chu ha ka jing im ka jong ba malaka singi amen kublai shibun ba meker ya kito ki artli ki jubab ya ki ba phila ai shingi sha ka jing khot ka jong blai sha kata ka bor sanchar ka jong u ka jing tiplem bat ka jing ya saj bashir hem jong ubreu ba ubleu khot ingi iwei pe wei bangin wan shu kumbal ong hau isaya iwei khat phra aliti tung ni saj nia lem like pop jong phi ka saw han kin sale kat ka yor kani gade ka jing khot kade ka appeal ka ta ka sarkar ka por ka jong blai yangi kita ke bele prasha e kamon ka jong u bangin wan khamjan shu bangin ai yala ka jong ka jing im namar ublai udang i yepi badinga iwei pa iwei ngin poino sa sha ka wei pat ka jing kli ngin phai sha iba Livingston haganik por balai ba ublai jupen bor ya ka jing IT ne kamon jong ki jing thau ki jong u sngab ha ai ka jubab ka jong phi
Kubli shibu nam ta katuka jingkeli ke badan kam hadu kata-kata hakabede bat ka jing e ka Bible ke to ha nang khong Yohanes kala nang ba sao de kar ba pra ba ublai long ublai chung ka jing e ke jing long chung ka jing e hi kam dei ka ba shupan bor ublai uthao yangi ki brio ki ba kar pang tam na ki wei bat baro ki jing thao ha kata ka rukam bangi ngin chiet ban shakri ban mane ban ya ban lao nong thao ubalong blei uchange da kaman ka ba loi ke change hi ha ke chang thao ke chang blei ya adam ade ke em bar bu e ki ha ka pe chang ka pe eden but u ai kaman ba lai loi ba ken chien la da ken chien em ya ke ka ba la ba tha e ke ba ken bam na udiang badan hap dang chong ka pe ba kane hi ka ching e ke ba ublei u ai ka chia long hangi mentaru bangin chiet hi bangin buat bat bangin wat yu Kublai shibun ba lam son ya kato ke jubab ke basai ber ke basngutnat hagane ke por ke bapila ai shingi ublai sha ulong ublai jong ke jingit ula thawingi hagata ke rukom ya ke bangi don kata ke bor lai loit banjit ula thawi ki angel habneng balwa thawi ubriu ha ke perthai ula ai ki ya kata ke freedom of choice bakin jit ila ke jong ke jingim manta ke syong pat hangi kumno bangin jit hagane ke perthai ublai kwa ba on control lingi da remote ha ka ba on penya ya kata ka jing im jingi kat ba uman henry ai hangi ya ka bor ka jing sngot hu yala ka jong ka jing im but yala de kumno bangin jet but kumno bangin im ha ka ne ka prathai mantangin yo pat sa ka wei pat ka jing kli ngin phai sha iba nya bor lap stam ki ai kita ki kam ki bala ban yalam jinga yingi na ublai Kublai shibun ya kena kecing keli. Habangi IT ya lade sya ublai. Ngide ban kendu nade ban ino ya ki kam ki penye jengai yangi na ublai. Hot ki don shibun ha kecing imbreu ku jongi. Mat sengawan play pi menta kendiat ya ki bala tho. Ha kena ka got. Ongkum ne kaspa bom hok. Nang ta kaspa bom hok bonjen kalong ka blai thau ya ki babon nang ta kejing e sbai kejing kwa ya kaspa nang ta kejing kwa ya ka namat ku burom ba kenja perthai lane kejing im bakwan lane ka basngau melen bat ka bom don jingkit kli ka syakri ke jong ublai ka ong la pi pule ya kena ka kot ka ong kumne kine baro ki kam ki ba penye jengai ya pina ublai kilong kum u kinji ksiar kilong kum u kinjri ksiar ki ba pen scam ha u soitan parlok bat ki paraba ngej baro wan amsha ba kane kalong kum uta u kinji ksiar ban penye scam ya pi bat u soitan henry da pi syamba kine baro ki penye jengai ya pina ublai to ino eki long balakoi ban ino eki long balakoi ban kendu no khnang ba pila ban jan ye gijing im gijong pi sha u Jesus Christ namak ta dang akan tu ye pi doai sha ublai pan bo na ublai mangila ban ino ye kini ki gijing kwa jong ne ka perthai ba sakaweru ngim ublai kwa engi bangin long shiteng sha ublai ba shiteng sha ka perthai Shiteng sya ublai, shiteng sya kepertai amla ban long kumta. Henry ublai ukwa ban ailud, bangingin ailud baro sya baro sispa person bangin ailud sya ublai. Kublai shibun. Kublai shibun ba nyau bor ke tu ke jing jubab ke ba syai bat ke ba sngut tenat ke ba pi ai shingi iwei pe iwei. Kidon shibun ki ba la ban penya khlat ke ba penya jingai yangi na ublai ha kini ki sngi ke bangi im. Kumba pila ong kalak ban long ka spa kalak ban long ki kam ki bangi ik ni snut tenat ban le kam tam menta ke juk ke jongi kedai ke social media ke wei ke ba kta sibun ye ki briu ba kim don shu ka por ban ye slok bar ublai ban pule ke bible bat ban don ke jing duai ke ke ba penya khlat ya pi na ublai menta ke jing im ke jong pi lara kalong ha ka no ke benta jong ke jing im ke jong pi
eno ye kita phai shu ujisu ban ai ye ka jing im ga jong phi penkentang ya lade ujisu upriang ye phi hakano gono ko por pa phi wan ban ai ti shu ka jing kli ye ba meker lang kharpran hani por kalong kumnei ka ba kum kanu ka ta ka jingai ka bom don dor ai Kublai shibon ya katu ka jingkali ka jong phi ublen kut khui phi to ka ba kum kanu kata ka jinget lane ka jait nem ka bom don dor ki don ki brio ki ba ki plai la de ba ki de ki kristan kat ba ki shani apat hakabor la jong ba ki la ban ku ngo ya ka hukum ka jong ublei ki le bat ki persang ban im ya kata ka jing im ka ban penyo ki ya kata ka jing pen im kat ba ya ka donot ka jong ki sum la dan kano kono ka jing pen ki le ne kata ka jing singau thu ka jing pen singau thu ya ka jing it ka ba jeleu ka jong Jesus Christ ki persang bat ki kwa ban pendep ya kata kamram jong ka jing im kristan ka ba kata ka ba ublei ukwa ki ban poi sabreng henry amsim la pensong nong rim pat ha kata ka jing it ane ka jing sing thu ka jong ki ya ka jing it jong Jesus Christ henry ki pensong nong rim ha kata ka jing la ka jong ki ban ko ngo la ne ban bot ya ka hukum ka jong kum kata ka jait niam kam don dor Amen. Kublai shibon ba mikir ya ketu ka jing jubab ka ba syai ka ba sengotenat ka ba phila ai singi ha ni kapor. Shibon ki briu ki balong ki Kristan ki balong ro kita ki nombor ki jong Jesus Christ ki shule tangdep ki su pendep rukam ya ki ka ba kile kat ba kata ka donut ka jingai no ublai. Kum kata ka jinget kala banlong kata ka bom don dor kata ka bom syong dor hakmat jumblai. Namar ublai upriang ya uta uba ai da kadonot baro iwat ya kajing syakri wat ya kajing ai kiba ngi ai wat ya ka spa ka peu habangi ai syo blai ngidon kam ban ai met ban sem syo blai ngidon kam ban ai ti syu ban pendem sha kata kajing khot i kajong blai yangi iwai piwai po Jesus Christ un syong ha kadonot jingi baga khet kado not jingi bakade banlong kata kajika syong Jesus Christ kabalong kata ke temple ke yeng syong ke jong ublai kublai shibon mentangin phai yang shaiba lawingson ke jingkli yapi kalong kumne hakano ke rukom ke jing yakendo ukristan ka pher haba ujisu usyong sa hakido no Kublai shibon nam da ga jing kali haba o brio dan ukristan la IT ya ka donor ke jong u shau Jesu kadon ke jing kala bak la bak na ubrio bam par IT la de sha ublai namara haba ubrio la IT la de shau Jesu ka shakri ke jong ublai kala nuai ka kren ha ka ma cham shau Chris ka sla ka ba 100% ka ong ba ka jing ke jong Jesu ka shang ha ka donor ke jong ubrio ba kala de kala klen no ta ka jing don ka jong Jesu ha ka donor ka jong ka pandap da ka jing ka pandap da ka jing sabun ha ka ba ki jing shakri bat ki kam ki ba u ne ka brio ki le ka dei be da ka jing ba da ka jing ya ublai ba de ki brio kublai shibon ba lawingson ya katu ke jing jubab ke ba syai bat ke ba syong dor hadu kata bangin pensyong no rim ya kene ka jingkli bat kene ke jubab ubreu shisha ublai kendo yo jisu hala ka jing im jung shimet udon shisha kata ka jing kendo ke ba krau ba ukris usyong sa hapo jangi kata ke ba nginang IT yala de nginang penkentang yala de sya ublai ha kapor bala pen im yingi nangi pediang ya jisu la pen kesan yangi mentangi don hak taka rukom lene taka proses bayangi nang penkentang man la kasngi sya ukris ha ka jinglong ka jingdapura ka jung Jesus Christ bangin nang san kum ukristan kumta ngi baro iwai pa iwai ngidon kam ya kene ka jingpen kentang ba ukris hangi kata kalong ka jingmayan ka ba khrau ka ba ujisu ukwa pensyong sa hawai pa wai urimngai ukristan ubabot ya u inyo biangsa ka wai pat ka jingkli ya iba nyaubor lapsam hakne kapor balai ba kamlong ka ba pher kata ka jingknya ban ai
kaban ai tilut yala de sya ukris. Keblai sibon ya kena kecing keli. Ujisu haba upriang ya kibreu. Upriang kumbaki kilong. Ada kilong ki bapop henry lada ki rai ban ai gejing im gejongki. Menta ka khlemat. Yang ngiru kumju. Lada ngi kloy ban ai gejing im gejongi sya ujisu Kris menta. Ujisu Kris upriang yang ngi kumang ngilong. Yola sedam don nap deng jongi ki ba perkat. Ba ngan wan sya ujisu anda habangala kam wan sya jan sya u lane anda habangala ino ya ki kam basneu gejonga. Kana melong kumta namar ba ujisu uploy ban pediang ipi hakano kuno kapor. Balada pidon kum kita gejing mu perkat. Usoitan ubap perkat ipi kum kita gejing mu perkat. Usoitan udan shibun kebuit ban penslam ya pi ban wan sya ujisu Kris. Yola se don nap deng jong pi ki ba perkat nga gejing sngau long breu pi telot ha ngi barok ngi long telot ha gejing long breu ngim long ki ba hok henry what ai ba kata kan ka lo ya pi ban wan sya ujisu Kris. Yola se kum ba ong ka skri gejong blai ka ong don ki breu ka ong kumne balai banga don kam banda sngau si ekipop bala penlong rit yala de kaong balai banga don kam banda sngau si yakipop ban penlong rit yala de don ki breu ki ba ong kumta don ki breu ki bom sngau si yala ki jong ki pop ki jong ki don ki breu ki bom kwa ban penrit yala de don ki breu ki bom kwa ban priang ya ujisu Kris kum unong pen em jong ki henry ka syukri ki jong blai ka ong nga kedau bet yapi sya ujisu Kris. Ujisu Kris bolong us em jong kis em ukloy ban syayap nagam ta jong pi bat jonga. But ka ong shushu hato kala ban long ba ki ki bom ya dai dor bat ka jing ba kraw kat kata ban bat no ya ka donut jong pi bat jonga na ujisu Kris. Ujisu Kris la le baro ya ka ba ulala nam ta ka jing im ka jonge. Bat menta ka syong hangi ban rai ladangin shim na em ya kena kejing ai kejong ujisu Kris ya ke baula syayap halor keding pena ujisu umlong ubreu bapop ngingi long ki breu ke bapop henry kumno unong itu lupa isaya ong hau isaya konong basan pulai gar khat bakhat ar la nyauru ya bat kinong rengkang penban ula ba ya ki pop jong ki babon bat ula ya sai na benta kinong rengkang ujisu baklam pop henry la nyau ya kum unong pop par ujisu ya sai nag menta jong pi bat jonga pikir mau ujisu don menta gi jaka ka kentang tam ya sai par kwa e pi ban wan cha kat ba ka por kadang don ma ta ka daw ka tui pi we wan sha ujisu Kris it ye gi im jong pi shu. Amen. Kublai shibun ya ketu kejing jubab. Habangi perkat shisha ya kejing kenya kaba kraw tam kaba ujisu Kris ulale nagam tajungi. Ula IT yala de helor keding pena. Amdan da way par kejing kenya kaba kam kraw ya kaba lale haka perthai ya haka history jeng perthai. Hana de kejing kenya kaba ujisu Kris ula ai la kejong kejing im. Ula penthali yala de ula pensuda yala de hado ba umdon shu halade. Wat ka jan kasi klip warga jan keba kendiro amdan shu hagamet kejung ulapan sudai lade pansya ya ka ran karem kejungi bankit ya ka pop kejungi halor keding pana ya lapan rem kanang biyangi on penkesan lapan yap ya kanang ba un ai hangi kejing im ko ki perlok IT ya kejing im kejung pi IT ya kejing im kejungi sya ujisu Kris malagasi penthama ya kejing im ujisu ya pi badenga iwei pa iwei kejing kli ba meker harpran hakan negapor kalong ya ka ngi kenno habangi aitilut yalade sai sen biang khum dei shibon ya ka to kejing kli kejong pi blame kur khui pi to ka ka ba ngi du no la ngi kenno haba ngi aitilut baro te haba ngi aitilut baro sho jisu Kris kata ka donut ka jongi ka bala pen jaklia la ne la pen snew da ka pop ka do no mar balai ma bu jisu Kris un site but un pen kho ya ka da ka snam ka jong uhi but un pen im ngi da ka ta ka jing ka jong ka bam la ban yelo jor ban no ru
Kublai shibun ba meker nagam ta tu kecing jubab. Bunsin ngi perkat bangimla ban ya kapop ke bangi ban le. Bunsin ngi perkat ba ngamla ban ya ketu lani ya ketai kecing melin kecing kerni kecenga. Larangi perkat kumta kamut bangi ngi penpok dor ya ta kabor kecung blai keban trei hangi habangi no habangi ai tilut yalade habangi ya kata kecing sniu habangi ya kapop ngin yo kris perkat ublai ula ya kebeneng na kamta kecing ha jongpi bat janga ki khon ki be kecung u ban suspa na kamta jongpi bat janga hatu ka shisha mo ha ka phimla ban IT yalade sho kris na kamta kajing ke bom jukut ke ula IT nakamta jong pi bat janga iwei pe iwei u jisu u ye pi bat enga u kwa yangi bangin eno bangin IT lut shu ban ya ta pop ke bangin jumlen ban le henry tang ban yo Chris kala biang yanga habang don yo Chris ngala yo lut iki baro bat ublei baro kalong kepala kumba pol ong Philippi sau khat lai ngala ban le iki baro tang namba ukris ba pensai bor nga phinam la da ka bor ka jampi hande da ka bor ka jumplay baro kilong kibala ngin poi biang ke jingkli sha iba lobungson kharpran hakane por balai ba kalong ka baba kala ban prakhat ba ublei usngutenat ban yo ya ki khon jo u ba kisha sitam Kublai shibun nam ta gado jingkele hai kalong ka babakla bangin perkhat ba ublai usngo tanat banyu ya ki khun gi jong baki ayam pedang kecing cencar ba kecing sha shitom namar ba kalong persha ya ke jinglong ke jong ublai ka bible ka kran shapang ka jing ke jong ublai ya ka pathe hadu kata hadu bol IT no yala Jesus Christ belong khun balakha marwe ban wan shakani ka pathe ban yam ban pen yang ki nong pom nhiều ha cái chứng văn cái trong Jesus ka pen pao bau ble u kwa yang bangin ha cái chứng comment ha cái chứng sup ban ha cái chứng pa ha cái proverbs kala nang ka ba khan nhiều cái khat ka ba pa ble ong ma kan donut ka ba comment ka long ka dawai ka ba klein tam ha cái chứng cái trong kum ki breo namar kata ublay usngo tenat bangin don ha cái chứng comment ha cái chứng sup ha cái chứng roy bat bangin shakri u na ka met na cái chứng macam perkat na ka men sim ka ba kai ka ba kya ka ba smart bat ka ba sting namar ublay ukwa engi bangin don ya ba kum kata cái chứng ya day ka ba jan bat Kublai shibun ba lungson ya to jing jubab ke ba PI sengi hagane kapor kalon sisa ke ba bakla ban perkhat ba ublai ukwa ban ya ki jing thau ke jing ba ki sa janjar hagane kapor thai ke jing thmu jong blai ha ba thau ya ki brew ha ka par thai kalong ban ai ha ki ya ke jing suk ke jing kemen ba kinyo ya ke jing im ke ba kar hai hagane kapor thai Jeremiah kalong ba arb khondai ke khot ke ba khatwei ke Bible ka ong kumne Ubleu ong kumni nabang atip ya ki jingmut ki ba nga perkhat sepang jongpi ong utrai ki jingmut ka jingsu ken te om ya ki jong ka jingsniu ban ai ka jingkermen ya phi hakapor jong ka bakut jongpi Ublei belathawngi udap da ka jing ka jing isnai ngi kwa iki khon jong upikin cha stam hani baro ki bangi mat manta ki jing ki jing yesem ki jongi dei ka banengkong ka bangi jid hi handrai ka ba ar pat ka dei ka ba usoitan ula thau ki jing sniu ban pengat ha kita ki jing thau ki jong blai bakin mat ki jing ngin poi sha iba nyabor ka jing kli yepi kalong kumne ha kanu kor kom ba ka pop ka penlong yangi ki ba klem jing yarap bat ki ba klem jing kermen Kublai shibun ya kena gijing keli ngakwa bani thu epi ya gijing shisha balada ujisu umwan man syayap nak menta jong pi bat jonga lada ujisu umwan syang nak keperthai yangi la syuyap ngilong ki ba klem jing kermen ha gijing im gijong ni enrengi ai ngu upat ya ublai bawa la IT la jong khom jong u ka beneng ka don ban ai tang ya ujisu
Kabdeng kam don shu dano hanre tanya u Jisu. But anda ba u Jisu uwan hakane perthai. Yapi pat yanga ngidon ke jingkermen ha u Jisu Kris. Haoi ka pop kawan ra ya ke jingdu jingkermen ya ke jing yap hakane perthai. Henry Jisu uwan hakane perthai. But udai uta u jingkermen na ka ta ke jing im jong pi bat jonga. Ke jing tho jong po se kinong rom kalong bah nyeu. Pulai ya to kalong pila ben i ke jing tho jong pol ukren phang ke jing tlot breu ke jong u. Hoi ngi baro ngilong kita ngilong ki batalot. Upol ong kalong bah nyeu khot ba pasau nga ubreu ubalalat khop. Manoban pelait no yang na kane ke jing ya. Manoban pelait no yang na kane ke pop. Upol ong detang Jisu. Dedang u Jisu, balada pisnga wa pilong ke pop. Wan sha u Jisu de u jingkermen. Ha gejing im jong pi bat jong ha. Nama kata kadau yaibat ya u Jisu Kris. Badwai, ong atrai. Yerap yenga kanang manglak manjeng scam. Wan shamel, wat hapdeng kata gejing tlot breu ke jong ha. Bleng ku yengi kat bangin wan shajan sha u. Blessibon. Keblai shibun ba nyabor ya ketu ke jing jubab. Kabashai kabapila ai shangi hakani kapor bat kalong sisa kum kinong pop ngimdon shu kata ke jing kermen. Yangi larai penrem bat omdon shu da kawai pat kalat yangi. Handre tang lamba Yesus Kristus bolong kata ke jing erap ya kinong pop ki bangi. Lalu hap kan no sen ha ke jing im jingi. Tungin pai shu Jisu. Kibatlot kibatat tuwan shu Matius katway arpopra ong 1 pi ibaro kibatat bat kibakia ke jingkit dengan penjam yapi. Ujisu ulong ke jingkermen ulong kata ke jing imbam jikut yangi iwai pe iwai. Wan shu lembat ke jing telot ke jing duna ke jing pi. Ujisu ukloy ban pediang yapi. Ke jingkli yai ba meker langkar pran hakane ke por kalong. Hakanu kur kompisingutu ya ke jing petrikam ya ke bor jingjit lane kamon lajong. Singap ha ai ke jing jubab ke jing batai ke jing pi. Sai sin biang khublei ka to ka jingkali ka jong phi ublein kur khui phi to hakano kar kom phis ngau tho ya ka jing pen tre kam jong ka ya ka bor jong ka jing jet ne ya ka mon la jong kat kom ka jing ngau thu ka jong ka bor jong ka jing jet ka de ka we na ka jing ai ngau bha ka ba kong san tam e ka ba ublei ula ai na ka banta ka jong yi we pe we bat la da ngi hi ngi bakla la ne ngim nang ban jet ha ba la da ngi jet pen ban ya ka ba snail la ne ka ba bakla kan wan ra ya ka jing do nong ha ka jing im jong ya ka jing do nong ka bakrao ne la da ngi pat ngi nang ban jet ya ka ba bha e kan wan ra ya ka jing kala ha ka jing im ka jong ya ka jing kala ka ba na dong shedong ne ka jing kala ka ba paka ha ka jing im ka jong but da ka bangi teng ban it ban pendem ya ka mon ka jong ha Chris ni pen long lok ila de la ni pen de par lok ila de bat kata ka bor ka balong ha khali tam e but hab ngin ka bor ka bananeng kan bat scam ya ka jing im ka jongi but ha bangi peteng ban pendem ila de ila ne ya ka mon ka jongi how blay yangi on ban la ban im ya ka jing im ka bat thamai bat kham tam ban im ya ka jing im jong ka jing ngai Kublai shibun ba meker ya kene ke jubab ke ba long ke ba snutnat hadu kata ya ke bangila ban yo sngew ha ke ba ublai ai ngi ya kata ke bor banjit bangin jit ya kata ke lenti ke jong utrai par ha bangi jit ya kanu ke lenti ke ba ublai u respect bat ubrom ya kata bat ula ban tre khamba ha bangi jit ya kata ke lenti ke jong u kum bangi i ya u Daniel bat ya u Joseph kini ki Shakri ki jong blai ki jit ban le ke ba wat la ki sha sitom hanre ublai ubrom ya kata ka jingjit ke jong ki haba kimon banjit ya ke ban le kata ka kam ke ba ban Shakri ublai ban ai ke buram shu kum taru ublai ula ban trei happy hangai wei wei habangi penlong ya kata ka rai kata ka jingjit jengi ban Shakri ya ublai hagnu godong benta jong jing im jengi ublai un penun kam ya phi bat ingai wei habangi pendem syak kata ka mon ke jong ublai ha ka bangi punya daidur bat kata ka mon ke bakhoi ke jong ublai ula ban trei khamba habangi IT shu ya ke jing im ke jengi bat jimut jim perkhat jengi ban punya dai bat ki jong utrai kublai shibon
ngin poi biang syai ba lawinson kharpran hakni kapor ka jingkli yapi kalong kumne ka jing ya pher hapdeng ka jing tharang banle ye bha bat ya ka jingjit banlong ukristan Beli sibun ya ka to ka jingkili kamlong ka baba kala ban thrang ya ka banle ka baba namal kani ka jing thrang hiru ka dei ka bawan na ublei bo la bo ha ubreu haden bo ubreu la yo ya ka jing map ki pop lang ba ka jing kala ka bamad ka jang ban kam dei ban kot tang hang ta ban thrang ka baba re breu de ban chia ila de ban long kristan ka bamad kumbang ila yo sngo manesh kamat mangin chiet ban yaj baru jisu mangin ba ya ka ding phana bat kane ka dei ka ching ya lenti kat bangi dang em hasla jo kane ka pathe ka bangi ha ban yale man la ka sngi to ai bu blei un kal khu yang a ba ye phi kat bangi chiet man long ki kristan ban ba ya ka ding phana ka jong kris amen amen yero yo try bandon ye ka jing tharang banle ye ka bha baro ki briu ki don ye kata ka jing tharang wat ki ethis ki bumngai belairu ki don ye kata ka jing tharang banle ka bha ki don kata ka high moral standard ha ka jing im ka jong ki hanlei banlong pat ukristan kalong bangin don ye kata ka rai ka baskem ngin kata ka jing thumu banle ye ka mon ka jong uplei jisu ong ko manglio ye ka jubab manne ba larangi kwa banlong kita ki nombot ka jong Jesus Christ ki kristan ngi ban ba ye kata ka ding phana ka jong jisu bangin bot na den je u bangin yaj ye kata ka lenti ka bakhim kumba u jisu ula yaj bat ula ba na kamta jengi iwei pe iwei bangiru kum ki kristan ngi hab bandon ya kata ka jing tharang banle ye ka mon ka jong blei ban bot ye jisu mentangin poi ka jingkli ka bakhadu an phai sha iba nyabor lapsam ka jingkli kalong kumne ka ka bawan ra ya ka jingkla bapura ha ka jing im bat balai singap ha ai ka jubam Blai sibon ya kene kecing keli. Sengap anya pulai pi na kecing thok jong kesakri kecong blai ke ba ngasngau ba kene kecing batai kalong ke ba kham biang ban ya kecing batai kecong a. Ba ong kum ne. Ling ba kecing pentre ke ba dei ya kamon. Ya kecing kela ke ba nadong syadong on penlong ha kecing im jong pi bat jong a. Da ke ba IT bat pendem ya kamon jong pi ha ukris. Pi penlong lok yalade hi bat kabor kebalong hakli jongki bor baro nang ta syusyu ka ong penyo ya kabor na neng bat scam ya pi bat ka ong ro la ban im bat bangi la ban im ya kajing im ka bat thamai shisha kajing im jong kajing ngait in pendem yalade ha Jesus Christ ko mangla ya kran bane ya kamon ge jongi ha kamon jong Jesus Christ bat kumtang ile ni punya sno yalade bat ka beneng ka jing rap ka jongi kan wan ha beneng bat ngin im sha ka jing im ka bat thamai chaki nong koren kan nong ar koren kan nong basan ga khot ba khat nyau no badon ha Jesus Christ udon ya ka jing im ka bat thamai ma kata ka daw ko ban IP ka ne ka khubor ka ba bha wan cha jisu IT yelde cha jisu pendem yelde ha jisu khanang ba ublei undan ron ka lemat phi kublai sibon ya kene chingkali amen kublai shibon ya katu ka jubab ka bapila ai shengi bat kala ro banlong ka bakhadru ha ka bangili sngo ya ka jubab ka bashai lamba ka jing pentre kam ya ka mon ka jongi sha kata ka jing thmu ka jong blai ba yangi on pen kalalut nadong shadong ya ka jingmut jiberkhat bat ya ka jing thmu jong wei pa wei breu bangin don ya kata ka jing kala ka bapura ha ka bangila priang shisha ya jisu bangin long kita ki jing thau ki bathmai ha kata ka hima ka jong u bangin yo banrung sha kata ka perthairu ka bathmai ha ka ba jisu la pen kre ya kita ki breu ki bala yai pen kentang ke ba yai pen thamai ya ka jing im jaki na ka wei ka sngi sha ka wei pan karma on nang penjana ya ka jinget ka jongi ha ukris ubalong ka jing kermen jongi kum kinong pom te ublei unkar khu yangi khublei shibon sa sin pan te perlok baro mentang la po sha ka ba kutno jong kaneka jing kren jingi hagani ka por shapang ka subject jong ka jing pen kentang ngi aingo yo blei bangila ban pendep ya kaneka khubor ban ya kren ban ya keli jingkeli bat ban ya sam shapi ya ka jingmut bat ya ki
Pasok lani kimat kibran hakanika kubor sepang ke Jingpynkyntang. Ngangai skem ba ublei ula kerku yepi baro. Ngi ai kublei yepi ba pila sngap pila penut ikapor ke ba koridor ke jampi ban sngap yakani ke jing yakren lang ke jongi hakanika klipmat. Ti tu ai bublei jong ke jing suk un kerku un pendap yepi yakaman sim ke jampi da ke jing kerku blei ke jong u ke ba unte hapin na beneng ba pinyo ya ke jing start ke jing sempang bar ke jing hikai kat bangin ang im hakisni kipor ki ba khadu bangin dang la ban pen kre kham hai ke jing im jingi nagamta ke jing wan phai ka persen ke jong Jesus Christ ai khublei ru ya ki ne ki noi simta ki panelis ki jongi ki bla ya rap ki ba ki la tristom ke ban wat jing tip ban puli benia ban ai singi ya ke jing jubab ha ka ne ka subject ke bangi kren ha ka ne ka por ngi ai khublei yepi baro saisin hagani kapor mentangin poi syak bakut jong ka jing kren ka jongi da ka bangin yo sngew ya ka jing duai penwai Tung ini duai bleu bak pa changi ba beneng ni kwa ban ai ngo yame na ka benda kan ka program ka changi benda ka janmen ha ka bang ila yo ban ya kren lang ba ka tien ka chang me shapang ka subject chang ka Jingpynkyntang na duai ma men ka khu ya baro ki la sngam ya baro ki ba yo sngew ya kan ka tien ka chang me ha ba kum kan ka por ma men nang ai bori ki makin ya ban me tukar khu ya ki iwei pi iwei bat kal khu yang ilang ru kum chau dala umen sim khu ki chang me hat kada do bangin dai kendu yang pan na bangi pan ka tang tam chang Jesus Christ men da bar halak taru amen